Ka Sarkar Meghalaya kelas dang banwan nyalam ya ki samla puli na Manipur. Baron riu penrungut ki samla ka jela ki bapuli has Central Agriculture University Imphal. Kila 1 poi hakat lingsun Guwahati nen ka janmit hakawat ka baningkong jong ka jingwan yalam. Na Guwahati la yalam no ya katu kan ingut ki samla puli syarilum garu bat katu kan ingut syanong ba Shillong. Katkum ka khubor balayok lum dang don sa prangut ki samla puli ki bedang puli ki bapuli ha Regional Institute of Medical Sciences Imphal ki banwan sya elam menta kasngi bat lai penringut ki bapuli ha katehi ka skul ba kinsya wan yalam pat la syai kasngi. Ka Sarkar jala kala penmi ru ya kala jingarap ban senran lang ya ki kmi ki kpa ki samla puli bat ki nongsong snong jong ka jala ki badon ha Manipur. Meeting sa Hagim Village kalong kajaka kaba haiba kalong kaba kamjur kani kaba yale ya kaba nur hira nim shngani la tang mansa ha jaka pule jongi na marba kia bun ba kia le persya ma hangta kia thang ya kikali kia shot ya kiyeng kidan ki bomb blast man la kamit te sakawai ro ki kishu like ki one tour shapo sha jaka basa mangi te long takadang ni hapchu shift no menit ni sa shawai pat jaka te mentang la wan shani pada